Okay. Ingkong kajingu bat kajingiro kalau sa ublay ubla thaw ya ka beneng bading kendel bat ublay wapelong ya kani kasngi kumni kumbangi long menta bat kajing kublay ru kalet ken sha ngi kipara pulelang ha kani kapor ya ka pila ya don mentalang ha kani ka present kajing kublay ru kalong namta isa ya ibala ay kani kalat ya ka sam ya ka tin gejong blay kum sebentar ke presentation iyo kajing kerku lingba kajing pen kre om tangi kiba pen kre kalong kajing kerku ringkat le se ya ni kiba yuk sngo hakani kapor jong kani klimat ngta kateks kaba ngalashim ya kaban sam ya phi hakani kapor jong kani ke step shaphang kawai ken kabla iferik ila lamprang shakmat bat kat bangar ngap ila kata subun habide bat ka jingkren ka jonga ha kari ka por kumta bat ngalashim naka shithi saki hebrew kalanong ka bakhat way bat kat khot basaw tang kani ka shikentin ka shidikot ya ka bang akwa ya ka ban plet jingmut ha kani ka por bat a ngakerpat ye phi bapin ailat mo ye ka jingmut jepkhat ka jong phi ya ka ba phila ban suthu ya ka dor kabangiwan hakmat ka jong blay kentin ki ba ong kumne daga jinget u abel ul aingu ya ublay ha ublay ya ka jingkinya ka bakor ban ya ukan daga bala phla yu ubalong ubahok ublay ula phla ba bha shapang ka jing ai jong u bat daka ba ulay yap udang kren tungin pendem ho ublay ha ka jing wai long blaker khu me sin pat hakani ko por ken ko tra ha ushakri jong me uyeng hakmat ki shakri ken yu troy yak ban yu sko na kaktin jong me ablay yarap yanga ken yu troy bangalala banjeng banyesam yak ting jong me utroy desisha ngamlong ken yu troy ngalong tangki tier ki barit ki jong me ringa sut hu yak ni gawai habang don ken yu troy ga jing shani ba ga jing ya me ablay menum ino yanga ablay haman ki klip mat troy long ringkat hakni ko ha teng jisu dua amen kwa ban ong neki kumne kintin haba kuran shaphang kalanti don shibun kilanti ha kini ha ka jing im jungi ha kani kapertai ndai kini kilanti kimla ban penpo yangi shaublai but don tangkawai kalanti but kani kalanti kabanga kwa ban kuran mentaken kadi kalanti kaban lam yangi shaublai but kaniru kalanti kaban penpo yangi shaublai ka topik ka banga kwa ban kren hakri ka por jongri step nta kalong kalenti ban wan sha ublay de ni mar kata kadaw nga bu don sibon kilenti dre kini kilenti kimla ban pen po sha ublay don tang kaway kilenti ka ban lam yingi tade ban pen po yingi sha ublay ya kani ka story kalong kani khot basaw gan la shim kan ya kaway ka jinga tukhana ka blaji gan ha ka kitab genesis kalong ka basaw ya kabala yetu si sen la don arngut si para kibadei ki khon jong adam bat ke im bat we naki ulong unong ap lang brot bat we naki ulong ken unong rep bat ha ka we ka sngi kilawan ra ken ban kum ke jing kini aingu yu blai kat ba ki dang bu ken ya ban kini aingu sha ublai laong ka bible Baya ka jingkini aingu ka jongukan. Ublay simla soha bat ublay simla pring yu. Bat kat ba je ka jingkini aingu ka jong wabel. Ublay usyam jing sobha bat ublay upring ken jakata. Ya kani ka story ngila ban syam ha ka kitab Genesis kalanong ka basaw. Bat ya kani ka story ngila ya ka jing em jong kini ki arut ni syam tang khnit namar la syarikot tang hakini hakani ka dikelnong ka basaw kitab Genesis don shibun hakini kisngi ki bamta ole se na ka jing em jungiru kum kani kalenti ukan ken wan ublay ngalaban ong ladangi don kum kani kalenti habang iwan ublay dalele
ublay umla ban pediang yi lane ngala ban ong ngimla ban syam yi ublay habang yi wan da kan kalenti ga jong ukang kamat preng ye ba ngin ya plek jum ha kini ka por kum ta ka don tang artli kilenti ka bangila ban wan sha ublay le se don shibun kilenti rai ngashim tang kini ki artli kna ba knung shakta ya ka por ga jongi kalenti ka ba kumno ngin wan sha ublay kata ka jingkli ka bangidon kam e shakmat kalenti ka ba kumno ngin wan sha ublay ka banin kong e ya ka bangin plek jumut naki artli kalong kalenti ka bangila ban wan sha ublay ka dei kabaning kong e wan da ka jinget lani kalenti da ka jinget ladon uwe ubreu uba ngitip kerteng bhai une ubalong ubla pau ha ubalong popular bha ka kerteng ka jong ubla ngi jutip kerteng e ukum unowa uble ula khot ye ban thau ya ko we ka jingling ka bahe ya ba uble ula pathau namar ya ba unsa penjot no ya ga perthai da uslap sau phumit bat sau phusngi bat unowa uperkhat leset ladangi perkhat ha gajing perkhat bro jungi ha kini kisngi mata nyimla ban le namar ting ting isngo bak kamla ban long rei namar unowa udon ye kini gajinget ha ublai ula ko pen ko ngu ya lade ya ga tin gajong blai bat ula le ban thau ye kai yingling o compare u lada kidon ki basyak kren ben u rei ulapan ko ngu yel de ublay kawai ken yu i na ka jinget ka jong u nowa kalong ka jing ko ngu bat ka jing shani ha ublay don shibun nangi ha kiri ski mata ban wan ha ublay ni wan sa ublay rei ngim don ken ka jinget ka ei ka bang aku ban ong simlayo i ken re kawai ken ka bang nga sotenat ya unowa ka bang nang penkre ka bang nang pule ken udon ken ya gajing shania bar gajing kongo yu blay bat ukermen ya ke e ka ba ublay ukren kan long ken laring pule na kan ka hi ka shithi kal nang ba khat we ga khot ka ba ngiyo i ken ya gajing bata ya ken ka story shapang unowa ke e ka jinget ka ta ka jingli kami ke e ka jinget kani khot bening gong gong ka jinget kalong ken kadai ka jing kermen bat ka jing skos kham bat ka jing shania ka jinget kalong ka ta ka jing skos kham bat ki e ki bangi kermen kata ka jing tan jo e ki bom yo i kata ka ka definition jong ka jinget nama ladangi yo i lupano kata kamla ban long su ka jinget isu thu ha lingkot e ngalaban ai luksa nginget ya ke e ke ban salong ban sajia nginget ru ya ke e ke ban uji Yesus Kristus sawan biang kata ka de ke jinget namar mi don ya ke jing shani ha uji Yesus Kristus uabel uwan hakmat ublay ringkat ka jinget niyo iru sibonan kibreu ha ka jinget ha ka Bible dari pule bha ka ni kalnong ka bakhat wengi yo i sibon ki breu ki badon ye ka jinget dengak chimru ha ki wepat ki wepat ki gospel kum ha ki gospel ka kan the ka we na ka kan the ka bapang mi islam bakhat asnem kerta bakane ka kan the ken laong bakala penlut ya ka jing don jing em jakal ya ka ban sumar ken ya ka jing pang re laong bakam shna yo ya ka jing penkia re hadin bakala yo ngau jisu kala wan da ka jinget ka jongka kala penkia ya ka bagi yo iru yo we breu bapang ken ubala life upras nem usu kia bat usong ken haka temple ha Jerusalem bat laong ken uni ubreu ulayo khia da ka jinget uji su ong la jengjot bat ula jengjot na kata ka jingthia ka chong u ni i ken ha ki sautli ki gospel bunsin uji su ukran shapang ka jinget ka la belong ka jinget ka badai na ki senran la belong ka jinget namta ki pat ba ki badan ha kata ka jaka ka we ka jingjia ka bala jia ha ya ka bangi jukan mau kan ka dei ka jinget ka ba uji su ong ki senran hadin baki yasham ka jing e kan hapdeng ka dureu uang api ki barit ka jinget u abe udon ye ka jinget ka bas kham ba ka jing shani haublai
what happening ki baro ke jing mane ke jong u kat ba ukan udon ye ke jinget ka ba rit bat ke jing arta tin halade la u blay upriang ni em ya ke jing ayu ke jong u ke jinget ka ba kumno u abel upen i ini apa kinet ke jinget ka ba kumno u abel ka upen i ha u blay lade ka hikai yang abad ya pi kabring kong ke jinget u abel upen i gen ke dei ke jinget ka ba shani ha u blay kabar ka jinget ka ba ko gu ya u blay bat ni yu iru ya u Abraham natang yu iru ya u Inok yu iru nang ba Noah kidon ken ke jinget ka ba shani ha u blay bat kidon ru ye ke jinget ka ba kongo ya u blay ka jinget u abel la khot ye u bre u bahok bat lingba ka jinget u abel la khot ye u bre u bahok bat kumju lingba ka jinget ke jong u ble u la pen bna bat u la ong ba u de u bre u babha ha ga jingem ni i ken lingba ka jinget ke jong a bu ka jong pi la sha khot ken ki bre ki bahok ha u ble ka jing dawa ka ting ka jong ble ha ka ni ka por kalong kadon kam yang abadi pi ke jinget ka basyani bat ke jinget ka bakongu kumba u abel udon balengi don kam ya ke jinget kata ke jingli balengi don kam ya ke jinget kawai kan kat bangaran pen kre ya ke ne ke tin ke jong boy balengi don kam ya ke jinget namar krem ke jinget imla ben yo ya ke jing pen em ha ke jing em jongi Kristan la kalong ki bom Kristan bat ki Kristan la dang im don ke jinget imla ben yo ke jing pen em namar kata ngi don kam ya ke jinget kenang ben yo ke jing pen em ling ba ho Jesus Christ ngin yen jar ki banget ha u kin yo im ong ka ting ke jong blai but ji ayu la dang im don ya ke jinget ji ayu la dang im don ke jinget kabring kong la da ki breu la ne ki Kristan la dang im don ya ke jinget kabring kong ngila ban hap no si sen la don way senran ke jong Jisu u bangi jutip ke tengi u Petros kat ba hadin ha ke jamit kila persang banyat ka ling la poy ha pring ka duriau bat ke ka belaji kini akan u Petros u yo i u Jisu kum keringai bat ha kata ke khlimat ula shapting bat u Jisu ula ong long slow day mga bat ha kata ke por u Jisu u Petros ong lada day mami ko try ta hukum yang abangan wan sabi kat ba u Petros ulawan ula hukum Jisu ula hukum u Petros ulawan de ka jinget ke jong u kalong rit bat ka daw ba bat plus dang ban ngam julop ha ka duriau nila ban hap no la dang im don ke jinget ha ke jing shakri ke jongi ni nimla ban pesgo ha yu ble la dang im don ya ke jinget nimla ban pesgo ha yu ble la dang im don ya ke jinget namar kata wat wan ha ublay da ka jing artatin wat wan ha ublay da ka jing artatin kajing artatin kamla man pesgo bhai ublay kajing artatin kalong ka way kanong sun ha kajing em ko chonga jong pi kajing artatin kalong mar persha ber kajinget kajing artatin kalong ka way kabawan ra ingi ban penlong daw ya ka e ka ba ublay ulabu ha kajing em ko chonga ba jong pi kajinget kabakum no ngi wan ha ublay kata kajing kling ran kam ban kli yala de kajinget kabakum no ngi wan ublay let's say dona preng jungi wan ha ublay ngi artatin la ngi yo ni em ha ka e kabangi pan ublay ngi snow artatin yala de la ublay ujubab ni em ha kajing dua jonga la ngi don kum kata ublay don kajing subha yang abadi pi wan hu blay de ke jinget ke bakongu wan hu blay de ke jinget ke basyania kumba u abel u wan ken kebenta ke baar ke di kebenta ke bakhadu e ke ba u abel u wan hu blay kalenti ke jong u abel kalong ke jing mane haba kren sha phang ke jing mane dona preng jungi la experience ba sa phang ke jing mane but dona preng jungi so tho ba sa phang ke jing mane bat dona preng jongi ni dang perkhat ba kajing mane kalong ken kum ba ki we ki shule
mình lệ cái ấy cái chừng một mani là này cái ấy cái chừng mani cái anh hàng này cái lạ ban long cái Kibril kiba IT lut yala de haki way ke. Kibril kiba IT lut yala de haki way. Kaba kalong Kibril kiba dem rik yala de. Kata kadi ke jumut ke jumane. Kin lengba kini ki art teli ki kantin ni sothu ke jumane kadai ke jing IT but ke jing pen rik yala de hakmat ke jong ublay. Don na bunangi sothu ni wana ublay ke jumane ringkat kadonut kabam don gen ya ke jing sorit. Wat don na preng gajung ni wat apreng gajung mane ngirang don gajing sarong ha gajing im ngimla ban IT lut yala de kawai gajing jia ha ka bible kawai ka kan thei ka ba lepop adin bau jisu udan ha ka ying jo pharisi kalawan hu jisu ringkat ka men sim ka ba IT lut yala de bat ka men sim ka ba sngoret don arjat ki jingmane kabaning kong ki ei kita ki arjat ki jingmane kabaning kong ka jingmane ka ba thala bat ka ba ar ka ki jingmane ka ba shisha ngin yapet kenet shapang ka jingmane ka jong ukan bat wabel kalenti ka ba kumno u abel kalenti ka ba kumno ukan umane yu ublay ngin yapet kenet kata kumba uferik ulabatai sakmat sapang kajing ay kajong kan kajing mane kajong ukan haublay kalong kabalakan tatam na kisok kajong ubaro kaba uyo kenya kajing yo kajong ublay kajing sa ublay upriang lut la kabalong kisok ne ki ay nay day na mar ba uay de ki bakakan tatam ngalaban ong baba up daw kabapuot ublay umla ban shim lane umla ban pedang kabar kajing mane kajong ukan kalong kabaw ay ublay kabal le mele lane ngalaban ong dakaway kay kantin kabasu pendep rukom don shibun hakini kisi munta ki brew ki mane ublay hakisi sonde kum kaway kabanta ban pendep rukom kum balabu kadai kisi sonde Kim don katmu iya kajing ai lani kajing mani ublay ngini apet kiniet sapang kajing mani u abel kajing mani kajing u abel kalong u ai ken ya kajing mani kababahatam na kajing yo kajing u baro kabar kajing mani kajing u kalong na do kadonut kabasisha bat kabalay kamansim sngongu kata kadai kajing mani kaba u abel u ai lene open ish ublay kajing mani kaba kumno angin wan ublay uwat ingi kajing mani kaba kumno ublay uwat ingi don lai teli ngakwa ban pasat hapi ha gane por kajing mani kaba ublay uwat yang ha ba pi kaba ring kong kaba ublay uwat ye kajing mani kajong ha bajong pi kalong kajing mani kaba sisa don na pedeng kajongi mo laringi phai ban pet yakini kisngim ta kajing mani na kajing mani ka basisha kipan wandor kajing mani ka bathala wat hapo kajing mani ka don subun ke e ka balong ka ba kring no ya ka ba ngim pelet jing mutsu ha ka po kajing mani nama lasak ta ingi de ki e ki ba sabar ngapar khat e kajing mani u abel kan u ai blay yala de perkhat su don na preng gejungi ting ting ha preng wat ha preng gejung mane gejungi hapo yung mane kajing mo perkhat ka don hapo kamet ka don hapo yung mane andre kajing mo perkhat ka don sabar ting ting ila plek jumut ha ki kinong yalam kajing ruai andre don ke balong dis attract no ya kajing im gejungi ngimla aban sakri ublay kabar kajing mane kaba ublay wat ini ha kamansim wat mane ublay tang ha ki riming sentur wat mane ublay tang ha karukom im jungi tang ha ka dur dai ublay wat ini ha kamansim kawai kala jia ken kaba jisu ya syambat kawai ki thei kanong samri jisu wang kajing mane kamlong ha ki
kilom lane haki jing dei ka jing mane menta ka si ken ka dei ken hapo mensim ka jonga bjong phi ka balai ka jing mane ka ba ublei wat ingi ka dei ka jing mane ka ba khut ngala bensim laga siti upol sikinong room kalinong makhat ar ka khot baning kong ini pule lang ke ni banta ke det kentin ki ba ong kumne namagata nga garpat happy ko prabangit na kita jing isne ki jong boy ban aitino yeki met ki jong phi kum ki jing knya ba im bakhut na sotan nat ki tu kentin ki jing knya ba im bakhut ba pen sob hai ublei nimla ban mane ublei da ka met ka jongi da ka bangi le men le kum ki bakhut dai ublei ukwa ingi ban mane yu kum ka jing mane ka bakhut Don sibon ki Kristan ki persang hakilenti ban syakri ublei kum karukom ukan kum kabenta jong usol usim ning kong jong ka Israel ken mau bangi mane kat kum kani kalenti ukan ni usol ublei syam la syam so bahaga jing jongi Don sibon ki Kristana kini kisgi kumbau Jisu uang kini kentin ki wan hanga da karimin sentur bagaimana yang ada rimin sentur dai kat ba kat nut ke jongki ke jngano nanga bat ke jingmut ke jing perkhat ke jongki kam shimla don se hakmat ke jong ublei shimla wat kum kini ke jingmane ublei ubangi syakri udei ublei ubai shisha ublei jongi udei ublei ublat khau yingi hakadur ke jong nama kata ublei uwat ya ke jingmane ke bisha bat ke bakhu ye naga jing em ke jonga ba jong phi Kajing mane kabakum no pi ai sha ublei kata kajing kli pila ban jubab palade kajing mane kabakum no pi ai sha ublei let's say na pedeng kajongi keba ni ju persang wat langi lalong ki Kristan rei nila syakri kat o labun snem rei let's say don na pedeng kajongi persang ban syakri ublei hakar kom kajongkan ladang ilong kumta kani kadi kapor ban perkhat le kani kadi kapor ban perkhat le kajing mane ublei wat ken kadi kajing mane kum u abel kabala ban piskobha kajing pengkut kalong ngan cepin ken mau kelenti ban wan su ublei kabading kong kadi kajinget kebat kebaal kadi kajing mane bat hapok kajing mane yu i ken kaba ublei wat ye kajing mane kabasisa namenta kaburom kajong ublei amen